Uwe ukla ubahe bha ulawan ban ba ha ka met jong uya ka we ka thei bha breu ka ba ulayo kem yaka man ba kadang sum ayu unle yaka ngin satip kat ba ka jinge thu khana karang ya chakmat ha ka we ka nong ret harilum khasi ladon we unong khayi uba riuspa uba em ha ka suk ka san bar la ka tanga hanrei tang ka we ka ba pen sngusi ya u ka long namar bakine kim don khon hanrei hadin katu katne ki jingye sha jongki la ong bakila yo we u khun shinrang barki la kerteng yo u unam hanrei une ukpa na du kata hi kapor le salya shu ha ka khayi ka pateng barkane kala pentroin thiaw ya ka kamai ka ji jong u baro bat ha ka sngi ka ba u yap klem sap kana ya pa chu haying katnga jong uro kabala ju em ha ka pahu pahai mentakam nang shu bantre e kumta ki poi ha ka apot ka ba kordit khat lait satang ban shulej bela kendoi jakpo hanrei unam watla ula em ha ka pahu pahai men shua penban ula long ubas mat ubas ting bat ubat trei shitom kumba ki wei ki khondo khunsuk kilet bante yala ka jing em bat banda ya ka buram jong ka kmi ulong ubalak loy bantrei lakalong kanu ka kamru kakmi jung u kaleng a kapisa banyo iya la ujong u khon ha kani ka jinglong ka bakordit bat kumta ka ring swai da ka jing snose kat hadu bakamla bat khikli shu bat kala shuthia hajing thia unam snothu balai bakakmi jung u kalong kumne bat usei bormet bor mensem banyo ka bam kade ka babyang rengkat ka kensyo pesaru de khendet khensoj banyo thedawai da shin te namar bo ulong ubreu ubadan burom basbon bat ubale ret warla uhap ha kita kisngi ki basneu ki loki jor bat ki paramarjan marpa ki ya rabat ki ya krishan kat bala kan bakot lakabor teng uhap ban syajen et penban thik upen biang ya ki jingdon kam jong kakmi bat shiwar ru juk nyum ne pen pau ya kamar snose hala ka jong kakmi ne haki loki jor ki breu kata ka shnong ka thau baro ki i bat ki sngo tanat ya ka jinglong jong ubakum une ubalen ya lade namar la ka jong kakmi ha ka wei ka sngi uwan khamet na jing trei rengkat ka that ka jrem bat ka thangan kumban klon hajo ulala penban bakakmi ka don hatmer ka jingyap kilo ki jor kila ong ye u bashis don ula dei ban rano ya ka shaki jaka ai sumar hanrei ka jinglong jongka pat kam sha shu bat kumta uha ban let hi dalade bat ki paramarjan marparu kila kular bakinang penpej ya ka kan ba u udang let wadawai kida penbiang ru ya ki jingdon kam jong u bat baro nak menta kata ka jinglet u ai kuble yeki badda ka jing sngongo bad beran ujam halalenti banlet shashilong kalenti kalong ka bajngai lengba ki khlau ki ptab bat ki thep ki jor ki jingmut khat jong u ki long tangkum no ba on yo ban poi kloi no shaying u doktor thop baro shisngi ulaya bat ula poi haying u doktor ndala kem yong ren bat ula bataya kata ka jingshi tom jong kakmi baro khoj u doktor ula pentingannya u bat ula ai bun jaj kidawai ha kawe ka sendukot kilai de ka basuk laong u doktor imejong patient in saklan no hadin kata ula ai kuble ye uta u doktor bat ula led no bransha yeng basa ban samet hangta dang step ngir ula mi bat ula led phai shalashnong hashiteng lenti ka sngi kalas dang ban sep bat ka jingdum kalas dang ban tap ha kata kapor uyos ngau ya kajing perta ka boong wow rap usange shiphang bat nang ta uyai terengkat bat ka perkhat ngau lengo uta uba perta hap deng klau kumta hanrei kata kajing perta kala nang wan hajan bat kham hajan kumta hi ula phai laki kjat sya kata kaphang bat hangta ula yu i penban ye uwe umahajon ubala sya kendrop hau kla ba yarap yanga laong uta umahajon bat na utdong bat ngan satet yap manga yeuni ukla unam ula bat raje ukla na utdong hanrei uta ubreu ha ka jaka bu untet ye uta ukla ula lumpen ban ye kimar kimata ki bapriang hangta hamadan uda siem lang no ru ya kata ka senduk dawai halade bat beran uphet
Unam ula babe ya kata ka jingkongu ya henrei undang le kumnopat laun pelaji uta ukla untar lengkot lengkai ya bad un syubat duru kidawai uladu jiakat bajia longkat balong ubat skam traj uta ukla hadu ba undak lon hipding hamadan na kata ka jing thaj klam dati breusyo enda ukendit ula lapan ban ba kala dei ka step bada ka jing ngosi ujam la kalenti ban let pai shaying henrei hamar bakut kata ka klau ula lap ya kasnam bat ki jan balatar lengkot lengkai hamadan bat ula yu iya kasnduk dawai jong bakadon hang tahi usyem ya kada ka bakmen bat uwan pai shalaying tang syupoi haying ula sei ki dawai bat ula pende ya kakmi ru kalade da ka jingmen bat shen kala nang yobor kani kala penkemen ya kadonur jong bat usngongu ya ki jor baro ki balaya rabat kerku kerdo lem ya unam ban saya lade bat ya lakakmi ban lechna ding man kesngi syaklau kilok ki jor ki sngo tenat ban wer ban khot ya namar ba ulong ubriu basmat bat tre hok ha kawai kesngi kat ba udang shna ding ha kawe ka klau kensan la shuan mi ukla maru itho ba uta ukla ulam mensau jor rengkat berkapen ke ya kakti kumba uong ya unam ya rap yanga unam ula lej hajan jong bar ula buri ya dak ba upentap dak islading slasi kenang ba anam dan ba yu tang hap pedang ketu ka depor lawan mi bluj uwe unong be emrat bat ka kli artat pim yu iba ukla ubawan ban mare shane kini ki den snam ki penpau bu upet syakani kadong ukla lale menlek kren lengo unam pimut bangandang syong thoding hang nese ladangan yu ta ukla unong be amraru ula syur khilang no bat ula yaj bed no yala kalenti enda unam ula yu bu ta unong be amrar ula yaj ngai ula lej khli ki slab utap halor jong uta ukla bat ula aidak yu bon pet no nang ta uklaru usngot hu ayu ba unam umut bat uyaj no tunya la kalenti unam ru bala biang kapor ula let pai no shalaying kajing tre shitom unam kala penla yaki menta bakin kajing ke bakham suk bat ke bakham dap kham kot banya ke baju long da kajing men ki ju perkhat shik mi shikun kumno bat hakanu korukom kila banyo kalawe ke bakham pernai mei laong unam ha kawe gamet omdan kawe pat ka bor sharng khoj ka bak hamla ban ya ka jing tre minot bat ya ka jing long hok ngilamat ya ka men we ngila ya syam markhmat bat ka menta don ayu yang i bangin khusla ya kala syai ulaong haba ublei upli mano bala ban kerdap bat haba ublei ukerdap mano bala ban pli kakmi kala sngo bahae yakini kikten jingkran jong ukhon bar kala do ya bun sen ha kawe ka step kat ba udang let ke jhur nak per ula yu ukla ba uwan na sanyum bat uba halor kamet ya kawe ka samla ka babhabreu hadu kata tang syupoi hajan ula penhap ya ka hamadan bat ula ya bej syapo sanyum unam ula tuat ya ka syadem jongka bat ula laba ka syuyap ler ura ya ka syapo ying bat usenrej ya ka daka enda kala kendit benreu kala dab daka jing lengo lengany bat kam tip syu syano bat hangno kadon hangno ngadon kumne kala keli lengo bat syano utu ukla unam ula ya thu ya ki balajia bat upen shingan pentengan ya ka pdi kong thei ka kashnong bat ka kerteng kikmi kikpa jong phi lakali unam kani ka samla kalayat hu ben pa ben hu ya ki balajia baro ngadai ka khun jong we mahajon kalaong ha ka we sngi kat bangadang le chawa ban sombat arngut ki men kensan umi ukla bat urong no nyat yanga ngalayap ler jelang da ka jingtim bat ngamtip syu mentap hi la pelat yanga ngan syongan sano bat phi kong thei wat kren kumta lakem ktin unam kumno pinchong pinsa rengkat bat nga uduk urai toy udak kren benyau rude phi la pen yanga phi la pelat yanga naki benyat bat naki tersim runar jong ukla dang don samano weipat
ubang ngalaban syanya ya la ka jing em ka kem tien rengkat kadem kayam haki kejat jong u nyuma lapai keten ka kmi unam lada phila kut jing mut shisha ban IT ya la ka jing em ha ukhun jonga shi sendon ngide ban pentep ya kane haki kmi kik pa jong phi mei ka badai ka ba phi ong bat mentahak ma jong phi nga kular scam ba omdan bor ha ka perthei bala ban panya khlat yang ana unam nga hun ban bam tang da ujang ngau ja thang ka khapia khadain habanga dan hajan jong phi bat unam hadin kata unam ula phak tin shakik mikik pa jong kata kasamla baka khun jong ki kadang em bat ka shong kasa bat u ha ka jing ko jing kya Shisendon baro shikur shikpo kila wansha yung unam rengkat ki jing ais ngobha ki ba omla shu ban batai ki do ki daj bat ki piam ki kdop ya ka daka jing kemen ba kidang la shu ban ya syam bat ka kida pen pauru ya ka jing sngongo jong ki ya unam ba ula phaya la ka jong ka jing em ban pelaj em ya ka kida kerkhu kerdo ba ublay trai kenrat un kerkhu bat pen im slam ya u Henry May pa Phi ki kur ki ja jonga baro lakem kten kata kasamla ngadon kane bangan ong ngalakut jing mut ban syong ban sa panya ban im rengkat berunam lada ula ban pelaj im yang ana ka tersim ukla ngam don daw da kumui pat balai ngamla ban syanya ya ka jing im jonga hakikti jong u ngatip kumba phiu i dala ki jong ki khmat ba ulong ubreu ubaduk uba im shitom henrei ngam kwa bakan nika jingdok lem nika jingrus pa kin khanglat yang abangan syong bangan sarang bat u nganget mei pa penom kedia jubor ya kan nika jingrai jonga namar ngaladep ai ya kadonut jonga hau kikmi kikpa bat baro ki badan hangta kila hi hen ki donut jong ki bala pendap ya ki daka jingkemen hakata kasngihi kila penhiar senjat yaka bat unam kad baka kmi unam pat lenter ka jingi haki jing pos neo endala dei ka por baro kila lej phai shela shnong da ka jing kemen kad ba unam bat ka nika samla kila penyang yala ki rishot ka jing ej ban te yala ka jong ka ying ka sem ka bat thamai hadin katukat ni snem kila yo uwe ukun shinrang bat iwe ikun kentei bat kala nang penshingan bat kala nang penlang shushu ya ka jingkmen bat ka jing ej kakmi unam ka phu samr khilen ter bat ka aingu ye ublei uballe bha shibun ya ka bat ye ukun Hakawe ka janmet kat ba unam bar la ka tanga kidang ye pu kper sa shisen pat uni uju ukla ulawan pau hak mat jongki u ai ka dak ye unam banwan hajan bat u yai prat ya kata khendeu hadu bakan dak ham jeleu henry unam snothu satya ayu ba ukla umut hakata ka step ba bot ulala pan ban bu ta ukla ula demyap harud jong kata katleu a uba plikan rat lakren sngosi unam mentang snothu pleng ba ukwa bangan tep ya kamet yap jong u hangne baro arngut kila shem ya ki lengka bat ki mok heu bante ya kata katleu bantep ya uta ukla hangta Henry ke ba phala kalong ba kila lab ba kata ka khendeu kalong ke ba jam kumta kila ti bat kila yaite ya ka hadu bakan da jeleu kat ban biang ban pentia bet ya u Henry ha ka jing lengo ke ba kraw kila lab ya ka wei ka senduk nar ke ba klem khang tala kila sei ya ka bat kila pli bat ha ka jing lengo ke ba kraw kila lab pen ban shi senduk ka ksiar bat ki mau kordor khnang ba anam dan batip manu ya kane kila ra ya ka sor shepo ying menta kila nang khamshai balai ukla ukwa ya ki bantep ya ka mejong u hangta unam barla ka tanga kila penthia ya uta ukla hangta harangkat ki umat jing e ki batut na ki khmat jongki pleng wat ukla ru udon ya ka bor ban sngongu la ong unam hala ka jong ka tanga bat hangta ulaya thulut ya ka e ka bala jia baro ha ka jing im jong u bat ka jing ya shem jong u bat uta ukla hoi ka badai long ka tanga uni umrat udon ka bor ban siu kliang da ka jing sngongu ya uta ubale bhayo u hatu ubri unyo mo ya ka ni ka jing kai nang ne tanggum ne ka jing thu khana kala poi she ka bakut pralok like ya ka ni ka video lada pis ngau tanat ya ki jing thu khana tandai syampat kublai 1000 ngo